อินชิมกันนับจึงไรไลสปาไลพุนเรียวไลสปาไลพุนเรียวJiknya bakut baru ling do try ni aigu shaduan try ngin kiring kad baru ni ya lom lang mentaring kad baru ni ya lom lang mentaring kad baru Lembadu kipat Kristan barogia lom lang syaduan utrangin kiringkat baru Hai kagerteng upa badu kun badu mensim bakun Amen Cái chinh ai trong trai trong yêu Jesus Christ, bờ cái chinh yêu trong play, lem bờ cái Jesus log trong mình xem bờ khuôn, kiến đơn rèn cát bát phi baro, rèn cát bát phi ru, quan men cái para bia, ngày ngủ yêu play nằm ta cái chinh cất khu bờ cái chinh ai, cái bala ai hangi nakaway kapor, siyaway kapor. Hakani kasngi, jong kajing kiyo, jong Jisu syabnang, kamay kan mau bram, kumlabu da kabalang. Kajing kiyo, jong Jisu syabnang, kamday kajing i kun swat kajong u. Henry, maula kular, bandan rangkat batni, hadu banaway no, jong kaprosay. Tapi jing don jong Jisu bat ni kalong lamba kajing pha jong u yau men se mapui ya men rakhe ya kajing wan hier jong men se mapui ha kasniu blake ban sawan u Jisu da rangkat bat ni ru langba kanai kayu kris bakhuin langba kisah kemen maper bat kaktien jong blay ha kajing tho bakhuin Nis ngongu yêu play nak banta kane kajin don lang jong u rangkat bat ni. Kemantang ibu ikijing semu baper kebadan haki donur kajongi lamba kane kayu keres bakhuy bau play un pen urlong iki baro kat kum kamon bakhuy kajong u. Ngi penbet penbiang ilade ban priang ikini kajing kerku dak basai sien ngi pan map yala kijong kilai kilan kijing klot Kijing duna brio jongi baro. Ngapla hau blay beren bor baro berapi konmen kupara banga lele pop sibune da kijing perkhat badakitien da kikam badakicing leklen da kijing le palat jonga da jingle palat jonga da jingle palat bakrawe jonga namar katang kripa di kamar ya bukuin kebesa kathai suci ya yak yang yal kirukuin dia pi kan men ko para manwai nak banta jonga how try ble jongi u ble bren bor baro ini snei yangi baran dalam map yiki pop jongi un yalam yangi syaka jing em bom jiukun Amen Number jing dua lai spa sopusau good but dak lai spa sopun rio Try
jeng me menta kesngi ula kiu syabneng kat baki apostol kedang yayang ban peju tuai ngi kerpat bakat kum kajing kular jong u ngin long ki babidor bonun im bat ngi brabor hang ne hasla persai bat ngi pan ngin im bat u habneng u bayem bat basen syarang kat bat me ha kajing long ka wei jong men sim bakuy u wei u blei chiu nam la chiu nam. Amen. Kajing pule nagikam jong ki apostol. Ha kajing itu khana ke ba menchua. Ko Theophilus ngalatho syapang ki ai baro ki bau Jisu lesdang menle bat ban hikai. Hadu kata kasngi bele shimno yau. Hadin maula ai ka hukum dau mensim bekhuj haki apostol ki bau lejil. Haki ula penpau yelade daki sabut ki babon. Bau im hadin kajing syaitam kajing yap jong u. Takaba upau haki jin saup husngi. Bat ukren haki syapang kahimau belai. Bat kat bau dang sa bat ki ula hukum yaki bakin omlai no na Jerusalem. Henry ban up ya ke jingkular jong kupa. Ya kaba ulaong. Pilios ngeu nanga. Naba u Yones ula penbaptis da ka Henry setang kendet sngi. En sepen baptis ya pi da mensim bakoi. Ti habaki apostol kia donlang kila kelia u. Kukunrat, hatu men penyeng biang, yak hima Israel hakane kapor, uloong haki. Kamdei ya pi bantip, yak kipor bat kisamoy, kiba ukpa ulabu, lalaka jong kabor. Henry pinyok pediang, yak kabor, endau mensim bakhuj, uwan hiar halor jong pi. Bat pinlong kisaki jonga ha Jerusalem, ha Judea barok kawai. Bat ha Samaria, bat syeduk bekut ke pertai. Endau loong ya kene, kat baki dang ya pej ya u, lakan tiu ya u syajrong. Baru loo ulara ya u, haduk bakim ya isyo. Tekat baki dang ya pej syan syabeneng ba ukiu. Hakmi arngut kirang ba kibariam le kele yeng hajan jongki. Bat kila ong. Kurang ba Galilea. Piekmet ayu syabneng. Uneu Jisu yau belai shimno na pi syabneng. Un sawan biang hakajuk kerukom kumba piliau i ba ukiu syabneng. Kektian jong dry. Ni so ngo yau lei. In shim kasam kaba sau phun nhâu. Ka number chingrai nhâu spa lai po. Nhâu spa lai po. Ka antipon kaba ar. Tutap di go chai pen reu Alleluia. Raga suri sayu play Alleluia. Longu triu baiting Alleluia. Simba crown our Lord birthday Alleluia. You be bakil shalom.
sempre te, trigen rad baduble, why glory, alleluia. Kiu uble ha jing risa, alleluia. Kiu try to roi sawa, alleluia. Tu yarwa uble yaro, alleluia. Tu yaro you simbaro, alleluia. Uble bakil, shanong baka bakut, roi glory, alleluia. You sempre te, trigen rad baduble, roi glory, alleluia. Kajing pule na kasithi o Paulus bakhoj sa Kristan ha Ephesus. Ko para nga o koidi na kabanta utray nga karpat yapi ban im ha karukom kabaya deidur bat kata kajing khot sa kabakhot yapi. Da kajing sngiurit baro bat da kajing jemnut da kajing yesai bat da kabay kit mar kiliang ha kajing ik bat da kaba pikir ban penne ya kajing yatli jong umensim ha kajing yate lang jong kajing suk. Dontang kawai kamet bat uwai umensim thik kumbala khot yapi sa kawai kajing kermen kabayade bat kajing khot yapi. Uwai utrai kawai kajing ngej kawai ka baptisma uwai ublei bat uwai ublei jungi. Ulong barabor ubatrei lingba baro bat ubadon habaro. Henrei ya kajing ai la ai ha uwai pa uwai nangi kat kum kajing theo jong kajing ai singobha ukris. Namar kata laong. Menba ukiu shaneng ulayalam bun kimrau badula ai yaki jen ai hakibriu. Habaong ulap kiu kamut ayu kane. Lada emdei ba ula hiar ningkong syakin yamra ba syapok ka kendeu. Utau bala hiar ulong uju bala kiu syapalat ki beneng. Kenang ba unduk pendap yaki ki baro. Bat ki jing ai sengub hajong u kilong ba kato katne kinlong ki apostol, kato katne kinlong kinong yathu lupa, kato katne kinlong kinong yalap gospel, kato katne kinlong kinong syarai, bat kinong hikai. Pan pen kre ya ki riu khuj, na kabanta ka kam syakri, na kabanta ka jingte ya ka met ukris, kat hadu ngibaro ngin poilang, sya ka jingnya teli jong ka jingej, bar ka jingtib yo khun ublei, sya ka jinglong rang ba bapura, sya ka jinglong rang ba bajanai jong ukris. Kaktin jong utrai. Iso ngo ya ublei. Subhayang. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Khilej penlong senran eki jaj bin riu baro uong utrai. Ngadon ringkat bat pi hadu kabawaino kaperthei. Alleluia, alleluia, alleluia. Utrai undang ringkat bat pi, ringkat bat piru. Kajing pulih naka gospel kat kum Markus. Kaburong nami kutrai. Ha kata kapor, uji sulapau hakikat wengut kisnran, maula ong haki. Khilaj syasatlak kepercay, batu yalap yaka gospel hakijing tau baro. Ja bangay, berwasya penbaptis ansap pelayim. Henry jau tau bangay ansap penrem. Kini kidak kinyai senran yaki bangay.
Hakakerteng jonga kin beno yakik suy. Kin kren kiktien bat mai. Kin ra yakip seng. Balada kidi yakabi. Kan om pensneu yaki. Kin bu ilakikti hakipapang. Bat kita kin koit kran. Hadien bau try Jesu. Ulalak yakren matki. Lakan tiu ya usap neng. Mula syong hakamon ublay. Te kisenran kilalay makililap kaleng saudang. Kad bau try pan. Ulat trelang batki. Mula penskem. Ya kata ka jingyalap. Daki kamba kibabud yaka. Amen. Kai gospel jong utrai. Ka jing ya ro ya mi ku kres. Hanman prabi ye. Ngila shkor ekne kilai tli ki jing pule. Hakane ka step. Ki bakran shaphang kane ka benta jong ka sngi buram jong ka jingkiu jong Jesu shabnang. Ladangi keli yaki knaret hadian ka jing mi pat jong Jesu. Kan no sien u Jesu ulapau hakisenran ki jong u. Shua bon kiu shabnang. Lese kim sabun ki jubab kindon paong lai sien lane sau sien lane san sien. Penban lada ni pule ke jing thau ba khuai ni syam ba lakren hangi hakine ki sau phosni nadu ka sngi jong ke jing mi pat hadu ka ni ka sngi jong ka jing kiu jong Yesu shabnang ki jing thau ba khui kyong ba ulapau bun sien la shubu tang kattu kan ne ki bentam ban pensisha baula mi pat sisha dak bola pau ha ka Maria Magdalene ula pau lai kendu ya kisenran ha kijing ya che maus ula lai kendu ya ki apostol ha ka por bagdenya tre yakta yatong dok ha but ha kijing don jong kisenran ha kuena ki kamra ula lai ban ya kendu wang kijing suk api bakum tar ter kamdai tang katu kanisien handai bun sien kanek pen isisha ya ke jing mi pan jong Jesu na ke jingyap bat menta ulai phai shala ublai taikan rat namu nong thau ublai ukpa ha kan ka sngi buram jong ke jing kiu jong Jesu shabnang te balai Jesu ulakiu shabnang ban lai yathu ublai ukpa bangla pendap ila ka jong ka kamram ha kan ka sla prathai kane kade kata ka jing kiu jong Jesu shabnang kumle sneu na ka jing pule ka banengkong blakran hangi shaphang kane ka banta ka ba u Jesu ukwa ying banlong kisakhi ki jong u ha kane ka sla prathai bat ha ka ju ka por ngi shamru ka jing pule ka ba ar blakran hangi shaphang kumno bo Jesu la ai yingi ya ka jing kermen ha kane ka slap prathai ka bingdang don ngidai ban pen song nong rin ya ka jing em jongi ha ka jing kerman langba ka jing don lang jong men sim khui ka jing kiu jong Jesu shabnang kamdai ba i khun swet no ya ka balang lane yangi ki balayo ya ka baptisma khui lane yangi khun ben riu Henry udan rangkat bat ngi kumlaong nadu kajing sedang jong kemas bukhui udah rangkat bat ngi langba umen se bukhui langba kane kayu karis ke bukhui kabang yachimanta na kuai kapor sewak por langba kisah kemen bapher bakum ta ter te kane kadai kada kashin jong kajing ie jong blai sai kan rat Jesus Christ yangi wei pi wei ha kane ka slap rathai te dai na kata kadau wala dang ikendu kijingai ke babun kerpangai akum kini ki por ngimdai ban sngau du jing kermen ngimdai ban sngau sa khun swet
ngim dai ban sngret men sim kadang shaniat teli telan ha ke jing ie ke jong blei nak banta jongi iwei pa iwei kene ka kubor jong ka jing kiu jong Yesu shepnang ka kren shai ha ka gospel jong Markus kelenang bak han rir khor khasan wang yang iwei pi wei bangi dai ban pen priang pen bena ya kene ka kubor ka babha ha ka prothai barok wei ka gospel jong Matius nong arpo praru ong hangi bangi dai ban yai beteng ya kata ka kam ka jong u ha ban penlong ki nong buat jong Yesu kat kum ka jikai ka jong u ya ki pri baro akani ka sla prothai bar ki kam jeng apostol kelandang benang kongru la kren syais pangane bang ide ban pen priang ban yalap ya kane ka khubor ka babha bar ka ju ka poru ngide ban long ki sakhi ki jong u ha kane ka prothai te ha ka ju ka poru ay ngiru ika wei ka bentak balong kum ka hukum bang ide ban long ki sakhi da ka jing bat da ki ktien hakane kapor kuhan men ko parabiye kumno la ban yalap mangim la ban ni na laki jong ki ngisam ngimla ban lai sha ki jinga sang la ne sha ka mas bokhui henry ka jinga la kumla kren dakikam kalong ban yarap iwe yewe pan la kalong hayeng sam la kalong berki permarjan marpa la kalong hakno kanu ka benta hakba ngin ya tenrong lem ya kijing khia kijing ket jong ki hinmen ki para ki badan saudong jongi katba ngila ai kadan ko we kijing su khana hakba ong habo Yesu lalai shabneng wangel Gabriel ula kliyo Yesu wang pilawan hangne menta batai kendiat sepang commission jongpi Yesu lasdang menbatai ong la lech ka sla prathai nglabu la seng ya ka balang nglajir ka kanhun ha ka balang maki ong ki apostol maki sinran bat kumta terter tu angel Gabriel uklibiang ong menta manopat ban sedang ya lap lane ban beteng ya kene kam jong phi ha ka slap ruthai uji suong kidon kisnran ya apostol apen khamti hau Petrus wangelong kumno phin pen khamti hau Petrus blalan ya phi laisien batha kisnran kibla jingai na phi ha ka por basha sanarna halum kalbari dan am ki waipat ki banta ki ban yai beteng ikani ka kam jong phi ka slap ruthai uji suang ngim dan da ka waipat kalan ngi su IT haki kat ba kila ai tu khan men ko prabi ye nakane ka jinga thu khana ni shamba ublai te kan ran u IT hangi we pi we ban yai beteng ya kane ka khubor ka babha ban yai beteng ya kane ka jinga ha ka balang ka bo Yesu labu laseng da ka jing ye ba ka jing kerkhu kerdo yang i we pi we la ka long ha ka no banta ngi dei ban yai beteng ya kane ka jingai ka ba blai ula ai hangi we pi we na du ka por jong ka baptisma bu khui ban ngi yai beteng ka banang yai ki por kisni ngim dei bandan kanu ka jing ar satien halor jong kane ka banta Syapang kejingkiu jong Yesu syapneng lakren bat-batai hakibun benta kejing thobukui lanang sim kasam sispa sipho lanang biwei u David ulakren syapang kejingkiu jong Yesu syapneng da kaba ulakren syapang kata kejing kentiu khet yau trai ban syong hakaliang jong kamon jong upa kamut lab kren syapang kane kebenta bau Yesu unsa kiu syapneng ban syong hakamon jong ublai upa gospel Yohanes ngisyamru pakumno Yesu lakren ha syapang ilade ba unsa lech syaupa
Gospel Matius nang bat riung siam bakum no jisulakran haki lengdo rangba wang menta pim sayu iyo kun jong brio ban syong hakamon jong ublay badan bor tam. Hanman parabi kini baro kita kisaki jong kajing sisa. Kiba kran sepang kajing kiu jong Yesu syabneng. Tekai kawai pat kakubor kabau Yesu kwa ban ai hangi langba kane kajing hikai hakaba ukiu syabneng. Wai ini kakubor banong banyalap ya kakubor kababha. Uhikai yangi syapang kajingat. Uhikai ini syapang kajing kerman. Uhikai ini syapang kajing iye. Uhikai ini syapang kajing yama markeliang. Uhikai ini syapang kajing iye kajing buram. Kajing isnei iwe pat. Kajing isnei dah kaba ngipen i dah kikam kajungi halaki hinman kipara kebadan saudong jungi. Bar kumjuru ngiyang sakhi ya kajing don jong ublay dah kajing duai halade marwai kajing duai halaki kajing kesam kerpangai hakum kini kipor kibang imla ban mi ban lai syak kajing mane mat kajing yaseng dah kikam isnei makum ta terter ban penkut ya kini kajing pusan kadon kawai kajing itu kena kabadai kajing sisa siapang u Dennis Hyde ubalale ya kawai kajing wat jing tip siapang kumnu banyo ya kane ka solar energy ulai ya kata ka kerteng haka kot blathoi da u ka batho think tank haka tin phreng bad ya kata kot lai kerteng rays of hope hangni ulasyam ba yakane kajing syai nakasni kami ong ka solar energy kami yo ba pendan kam hadu kini kepor pemerintah tangne lai pen sriem ru chapang ba kumnu Jisu ula ai yangi ya kata kajing kerman lang ba kajing kren jong u yo mense makhui u mense makhui u ai yangi ya kata ka bor walada ngim yo i ndrai udan rengkat bat ngi hanman praba ie ai bah kajing em jengi malakasni niat teli bau mense makhui hakini kisngi jong ka novena kajing pen kre jong kajing wan hiar jong mense makhui ha ka Pentecost Sunday kasngi blai ban sawan ba lama ka bor jong mense makhui un ai hangi ya kajing ko jing khia kajing slur mensem ba kajing kerman nak banta kalawai eniro yu Jesus Christ Jinom la jinom amen. Mentas ngoyeng nak benta jing pla kajingat jong ki apostol. Shim kasla kaba khat khandai. Kasla kaba khat khandai. Nga nget hau blake pa bran bo paro nong thau ka baneng bat ka khando bat hau Jesus Christ ukun ba marwe chu utrai chingi hau bala punna mun siam khoj yo bala khana kamare thesati yo bala shala ben ha po pantus pilatus asa lapna yu la yap laptop yu la her ke bayap hak sngi balai le mi pan ke bayap la kyu ke de beng shong hak ti kamon play pa baran bor baro nang taun swan pat ban bishar ki em ki bayap ngange homun siam khoj kabalang sle khoj ha ching slo kiru khoj ha ching map ki pop ha ching mi pat ka do pada ka ching em bam jikot amen. Tuang ni duai ko hanmen ko para how blai chai kan ran nang bunang thau blap how yu khun mamarwai Jesus Christ ban wan sekani ke prathai ban hikai yangi kumno ban em ha ka jing kerman lamba ka jing ker khu kerdo ka jong blai au blai ker khu kerdo yangi bari kito barok badan kamlam ki jing duai ki jongi ha ka ni ka por Kajubab jongpi ngi kerpat eme kutrai ngi kerpat eme kutrai na kabenta ukpa bakho jingi u bishop jingi Victor Lingdo bat ki cateches jingi bakinyai perkhat tangya la ka kanhun bat kan trai silenter ka jing em
tăng banyalam yaki sabeneng ngi karpat imi kutrai Ni karpat imi kutrai. na kebenta kani karempai kristan jungi bahadien ngilale kemen ya kajing don ujisu hakajing lek niam singi utra jungi ngilong baro kinong ra khobor jong u hakani kateo banwan ngi karpat imi kutrai Ni karpat imi kutrai. na kebenta iwei pa iwei nangi bau mensim bukhod unyarap yangi ban sngau thu khambha manla kasngi kanu kajing sngau pheng kabor ba kajing smun jong udisu utrai ya obangi sakri ngi karpat imi kutrai Ni karpat imi kutrai. na kebenta kitu kibasyam jenjar ha kanu kebenta ba kajing perkhat ya kabainong bakrau kaba udisu la pen kre na kebenta jongki kan ai haki ya kajing klan wat ya kajing kemen ru bansha ya kajing jenjar jongki ngi karpat imi kutrai Ni karpat imi kutrai. na kebenta baro kinong pop bakin no ya uksuit ubalong ukanrat basyukor jongki ubayalam yaki sya kajing long marau hakapop bakin dop hai biang sya ukris ukanrat beet ubaterwa haki ya kajing im bat kajing kemen junom ngi karpat imi kutrai Ni karpat imi kutrai. Ni duai karpang nak benta ki doktor ki nas begitu kinong tray mak madu banirap kan paham banyada yangi nakani kicing pang coronavirus boble undan care uns masuk her un karku kado yaki mekan dan merabor kicing ko jingkia hakamet kamensiam ngi karpat imi kutrai. Ngi karpat imi kutrai. Ngidwai namenta ki riu sarkar bagpatre haki department baper habakumno ban penwandur ya kejing em kejungi kerpange hakani ki por ki kendu ikani kejinge jong kani kejing pang hakani ka slapertai hakani ka India jungi bakani ka jilla kejungi au blay nang kerku kerdo nang siap kilat kelenti bakumno kinang la banang penbhasishu banyada yangi nakani kejing pang covid khat khandai ngi karpat imi kutrai. Ngi karpat imi kutrai. Ablay second run tukar khu kerdo yaki bapang wisdom nakijing pang mabunjai berukom kerpang dagbanta kicoba sya kta kana kijing pang covid to kaneri kiksang ti badan bor jeng mehlo jongki ban loy ban law ban weng ban kandat no yakijing pang jing stam baro bikin yo kijing ko jing khia bakham kloy kana mania sekri yame kijing ko jing khia hakamer kamen siem ngi karpat imi kutrai. Ngi karpat imi kutrai. Ngidwai hamia blay second run nak banta jungi wei pi wei mami snei banda ban ker ban smasuk her yangi bangin light nekino keno kijing ma jung pertai kerpang nakane kajing pang coronavirus to da to ker mi labat sngi bang nangla banang train nang ta manglam pendep hok lagi jung kamram ha kajing ko jing khia nyai pendan brom yame ngi karpat yame kutrai. Ngi karpat imi kutrai. Mentang sangai sipor ngibu ya kijing temu baper kibadon hakidonut kijongi. Nak banta kini kijing temu kibadon hakidonut kijongi ngi karpat imi kutrai. Ngi karpat imi kutrai. Kok pau bahap neng yero yame nak banta keburam bamila ai au kuan jemi Jesu do yarap mengenai next ham hakikam melapen kam ti hangi khnang mengenup yo ya kebainong ba ulapen kre nak banta jungi hap neng dau Chris utrai jungi. Amen. Kanambar jingrai lai spa ndru punyo. Lai spa ndru punyo.
to duwai ko para bakijing kenya jong abat jong pi kan long kabab diang hun hau blei pa bren bor baro to try pediang ya keciknya nak ikti jong pi na kabenta kecing biro keprom ke teng ke jongu kecing mentoy yang ini pada apalang baro ko blei me bau khun balak hamar we jong me ulang dorang ba jongi usyong hakakti kamon jong me uim junam ban yasailem nagbanta jongi to ai bangin to ra kijing shania shaka khet jing ai knang bangin yo ya kijing isne jong me dau Chris utrai jongi amen utrai undon rengkat bat pi Rekat bat piru Tôi cần tia lại kia đơn nu Ni ken teo ya ki sha utrai Tôi nghe nhai ngu yêu trai ụt lệ dương nghi Ka shong hak bat ka de Da shisha kalong kabasyong hok bat kabadai Kadai ti jongi bagajing panem yangi Haman nakapor bakajaka Banay ngu yame ko kanran kukpa bukhuoy Ko blay baran bor bad bom chukon Namar utray jisu us iem jong kaburam Unang job yakapop bad kajing yab Ula kiyo mantakas ngi syakip neng syajrong Kadbak yangel kipay da kajing sngaw pula Unang yasaj hapdeng blay bad briyo Unang bisyar kapertay bau try kipay Ula kiyo syabneng Amba un penjingai yalade Nakajinglong hapo jungi Henry bamangi kit khod jung u Nginang sngaw shngain ban buot syabadon ma u Ukli badunang seng jungi Namar kata Habladab mia da kajingkmen paskha Man nakari bad man lakajaj ben riyo Karisa da kajingkmen Adwad kibor peneng rengkat baki kenhuan angel kirwai langi kijirwai baklem kot jong kaburam jong me kadba ngiya penbena. Lai spa kandai pun rio, lai spa kandai pun rio. Bakut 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 utrai Usim non war legi pai Neng bat berteki yar wailan Kajing yar Hosana Hosana syatrom tam You play Hosana Hosana syatrom tam You play Hosana Kajingya royu tamawan Hanaman hagenteng utrai Neng bat berteki yar wailang Kajingya roh Hosana Hosana syatrom tam You play Hosana Hosana syatrom tam You play Hosana Da shisha melong bokhuoy katray katmay jong kajing khuoy baro Namar katang ikrapad yame To pen khuoy pengkantang yikine kajing terwa jongi Dakwa pha yo mensiem jong me kum ka jer halor jongki Bakindop kalalong yangi kamet barkasnam jong try jongi u Jesu Christ Hakapor baladino yu badalakamon snobha ulap diang yakjing sha shitom Ula shim yokpu badak baingu yame ula kedia yu ula ai lakisenran uong to shim batubam nakane phi baro namar kane kalong kamet jonga yak ban aiti nak banta jong phi
ha kajuk rukom anda lalayabam ula shim ka khuri badak bai ngu biang yame ula ai yaka lekisnran uong to shim batodi nakane phi baro namar kane kalong ka khuri jong ka snam jonga jong ka jutang batmai badbom chukut yak ban penmi nak banta jong phi ban nak banta ki babun yak ban ma pi ki pop tole yakane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing kata sin ani mayu lehu ani dinagane kakuri ipenna Jong me ko try Tada tu menwa Namar kata ngik bapen mentai ke jing yap ke jing mi pat jong u ngitruwa me ko try yok pu jong ke jing em badia ke khuri jong ke jing penem ngidai ngu adam namar mlanyo yang ik babet ban yang hakmat jong me ban syakri yame dak bas ngau red ngikar pat yame bangi bayo bentah kamet bakasna mukris ngin long blapen yatli ka way daw men sem bakhuin to kan mau ko try ka balang jong me ka bla priang hasat la ka prasai batupen janaya ka jing ie rengkat bo Francis upa bakhui jungi u Victor u Bishop jungi bad baro kilengdo to kan mau lem ro ikin men ki parashin rang bakan thai ki boliot hiya dak bakarmen ne ki jimi pan Maria baro blaklat no kijing snei jong me top diang iki sekijing shai ka khamat jong me to snei jing baro ngi karpat yame khnang berangkat baka maria thesti bakhuai ka kmi jong ble uju se bakhuai ukrem jong ka kya apostol bakhuai mat baro kir khuai kibla pen snab ha yame pateng la pateng nginap long ki babet ban yo ban talam ha ka jingem bom chukot when you robot pandan buram yame dau khuan jong me u Jesus Christ da ulambat ubad hau kan long hameu bleu pa bran bor ha ka long ka we jong men sim bakhu baro ka buram ka jing yaro chun nom lai chun nom Kum belah hukum yang idau nang penem belah ikai ngi dak tien blei ngi nuot ban duai kok pa jongi uba hamneng kanlong ka bokoi ka steng jong me kan wan ke hima jong me kanong kamon jong me ha ka kendeu kamba hamneng tuai menta jing bam jongi kambala kasni batuma bi kerengkang jongi kamba ringin ma bi bless ne jongi Berwad yalam jingi jing pensyoy nrai tuplai na kabasniu tuplai jingi ngikerpat ku try nak jing sneu baro ha ka jing spun jong me toy jing sok jing san hi sngi jongi khnang ba da jing rap jing snei jong me ngin lai barabor na kapop mungkin yo jing ada na jing jinjar baro kat bang dang ap khmi lentia ka jing kermen bakhuai ba ka jing wan pan jong nang pen em jongi u Jesus Christ Namar ka chungme kalong kay ma ka chungme kapor bat kapuram chungom la chungom ko try Jesus Christ me bala ong haki apostol jong me ka jing suk nga i api ka jing suk jong nga ai api wat pe ji ki pop jongi Henry ka jing jong ka balang jong me bat ha ka jing sbun i ka jong me to ai ha ka jing suk ba ka jing tli ka we kat kum kamon ba khu jong me ma me ba em berbasan syar junam la junam Kajing suk jing kemen jong try Jesus Christ kan dan berabor rengkat bat pi ru ton ya troa kada kajing suk iway highway pan
Hak mi ukun lang brod jong blay, hak mi wakinogi pop jong kapertay, suk kita belakot siya kajing kawai jong kun lang brod. Ukun ran amlong basmok merum pokayeng janga, resong dam naktien mensin janga kansyahi. Sim ke nombor jingrai arspa arpuai Batu
Kuhan men ke prabiye ngrasi menta hakane ka Eucharis bakuy hakamas bakuy halaki yeng kesam halaki jong kijaka ndreng lemla ban pediang ya ka communion bakuy kum bajulang malakapor ha po yeng mane menta ngisem yakane ka jingruai jong ka communion mensiem na ka kolen timnang kasla masispa nriu popra kolen timnang kasla sispa nriu popra ha kaba ngidwai lang yakane ka jingduai ka communion mensiem ko Jesu jonga ngais kem bamidon teli hakasak men bakuy tam keduan ngiye yame nalor ki eke baro bangat sang bamen wan apo kamen siem jonga namar ba menta kumne ngamla ban pediang yame hakasak men bakuy tuan apo kadenur jonga hakajinglong men siem ngan piam yame ala kadenur ngan penyaso ila deban me watsya ban klat syu name Tong ni duai bagi jingai ki benglayo pediang nakaduan jomai ko try kin perham hakidanuat jongi ya kejingang nuat ya kari syong ne habneng batu penlong yengi ban ya seprang dak babuat ikidin jat jong nong penem syakata kajaka kaba ulalai rung siwa nakabenta jongi ubay berbasan syar junam la junam. Amen. Menta dam kakli nakabenta kecing perku. Utrai dan rengkat batpi. Rengkat batpiru. Ublay beren bor baro ukpa ukun badu mensem bakuin. Amen. To lech suk yed basyakri ya utrai Jesu Christ. Ni songo yau blay. Inchim ka number chingrai arspa san pupra in rai tang adukot.
ram hau kpa berau kun berang sim akut kumba long barikom jumta barbo chanam la chanam amen ngia pedre apo cheda chapha kanam kable bakut wa kantai ka chikir pa ching ching stom ndai tuplai ngi barbo na ching sia baro kote sti beran beram bala ku koduduk tamu jisu kumare ne rap ki kristan ha ka keteng wa berkun beram sim akut amen enye roy jisu kris